kren yang berjengmut baro ki political parties ki bawan sa kani kajingilang kita jing ai jingmut om baro ki political parties ki ya hab jingmut ki don ki points ba suggest ki ba ki kilam ya hab jingmut ki don bede ki point ba suggest ki ba ki ke ki ya hab jingmut ti kum kata kalaja ndrei hapdeng kata kajing ya kren kajungi kalong kumba imat baro hi ki kwa don bentalang banyak keren ya kani kajing pun kelan ya kajing pun pediang ya ka state reservation policy baro ki political parties ru ki seng san perthai ru ki smutho hi ba kani ka rai ban pen kela ya kata ka state reservation policy omla dangi ka committee banle tikin wan long ya kita ki jing ai jing mut jungki ya ki jing bam ya hap jing mut jungki halor ki tu ki mat ki baki ya kren ne mangi na kaliang ka committee ngi laya kerpat ya ki ba haba pi ong le kum ni pi hapan ai ru ka justification pi hapan pek ru ba na poi sing shari ka num don kanu kanu ka kanduk ka kanram ka ban penjenjar pat ya ka jella ka jung hi ki dom ki political parties ki dong ngimpat kwa ban rai namar ngin hablek phai shaki political parties la jong ban pan jingmut atau ngin pan ka export committee ne atau ngin pen kelai ka tu ne to ngin pen kelai ka ni ne ha ko bukun ka jinge kren jungi kolong ka ba I say so ka bangilaya rai itu ki arti ki parties ki baklem don lang ha ko to meeting ban ko ni ki don kat tu kat ni jikeli kin senang ya kendo ya ki officers bakin ya pet kita ki jing ya keren jungi ha to sngi ki don ki jingkeli kat tu kat ni ki ba ngi kum ka so ka committee ngin ong ya ka sarkar ailat iki banle khnang babaro kin ya sutho ke ai kata ka rosta ke ai kata kijing ha kata ka reservation policy but kani ka committee ka bangin hap ya form ite ombaro ki political parties ki biya sngo badon kam namar ki don bade ki political parties ki bong in hap lek phai shwa support parties la jong ban discuss don ki parties ki bong penyat bet shakmat lada ka sarkar ka penbet ya katu ka OM jong bunai min 2022 para D particularly Tinraya kata rung ihapan rak yang di siya kata ka siya kani ka committee ban ya pet pat atong nilaya hundot ne em tigi don bade ki boong em ya chakman tingin hap ya pet biang min hap ya kendo biang ngiklam ya aya kom kata ka benta yang i bangin ya le no la shine la shisni la asni na mar kani kam shong hangi ngin ra siya ka sarkar ngam tarai ka sarkar ru kan la ban shuong taw no ya kani ka committee kum ni namar ki don ki NGOs kidon ki civil society members kidon ki members baper kidon ki kidon ki seng niam kidon ki bunjan di bakwa le se ban ajing bun in hapra yakini baro siya ka sarkar bakan pet pat bakan ay bentalam ya baro namar bakum kani kata ka historical decision patu ya poi siya kata kathong ngikermen ba ki political parties baro kilayhon bak ngikermen bangi kum kita kinong sim benta haksan pertai hakani jella jungi ngin ya rai shisin to ngin ya khana to hapdeng gi jingbom ya 100% ban ya don jingya sutu lang at least ngidi ban wat ita ka middle part tikata ka dei ka bangi ya discuss mene but ngapun pau ka jing ay ngo jungay ki political parties baro pakilawan siya kamat pan snow yung snow ki bapaya ki jokki